Nidon tang upat ba ringkat bat ni. Like nanta ngilong teli, ngilong lembat, ngilong lembiang, namar balai nyempat don ya ke bor. Kau upat ba ulah pengkup ini bagi nyok ban kurup ya ke sorkar. Ngam artatin bagi sniki snem kenom jengai bagi voice of the people party kan sepat yau lakam sinsyar bat hangta ki pat ba kin sei kumno ni sinsyar ya kan dikari ka ba ka jongi. Ko ki pat ba ngenom sha ada lele ruem ya kini kikam yurot. Ngenom sha ada lele ruem ya kini kikam kiba karukam mitrai kabalong tang ya kita kiba ai jimentoy ya ki tang kita kiba nasenda jongki kinyo ya kata ka bam ka di nani kinyo e ka jing singanye ka bakum kata ka sinsyar ka khadar ngenom ala dan lele ruem bat kumbagalong balai kini ka sorkar kan smoram habangi kren ya kata ka jingle shiliang balai na dapat pa daw kulit SP bong pensyai habangi yo eating kren kibabun kinong kitkam kibam day kita ki Emily ki minister Jong kaseng NPP kibinitang kinong alam kibinitang kinong trekam kiata yidyong yiki kali jongki balay manapta yidyong yiki kali kacinta yidyong kadantang kajimut kaway kalong kasorkar balimba ka Supreme Court ki ay tangi kaptu katni ki budon ka jingmaya ka jingim ka jongki ki budon ka jingmaya ka jingim lesi bakanong ka jingada tangi ka bakum kita undai ki babun ki bata yidyong namar don pat ki bata yidyong day namar bala ay bod ka sorkar bagadon ka jingmaya ka jingim dan rubun ki bata yidyong bagin yo ban buri iki kam sniu lesi kamlong kabasngan banle kam sniu haba kane kayit kali kasyai kibri kilabani penun kam de kita giye ngimtip menu bodon hapo kali menu bandon hapo kali de namar kata kadau ko kipat ba nagai ka bau SP punsyai wong katum kata ka hukum balai daga ketien ndai daga hukum bala tho balai daga ketien ni kata ka verbal order baro ki Emily ki minister kila bantah yidyong kalong bean mla ban suai verbal order kadai banda pensyong nongrim naki kendon an bala ban ai kita ki Emily o ki pai babi ka voice of the people party ka kwaru ban pendamau pi bangin yengru ban pendono lani ban pendo jat ya kani ka jing pinya per happening ki nong shong snong jong kani ka ri ka be ka jing lani kata ka VIP culture ka VIP culture ka bumut lada ya kiri don buram kibriu ka bidon ka bor pat bau haban kenre asuru ka bakum kata ngem ko ban penslor ni ko abong bangi long kumju ringkat baru pat ba dai namar kata kinangalam joga voice of the people party ki kiar naga bakum kata garukom perkat banong bangidai ki riudon buram nani ki bri ki bedan hakapor balangi wan shagishnong o ki kali ki ben kenre asharot lani ngin penpa sairan ngin kiar katala bat ngin penslur yaga bakum kata garukom nani ka jing pe per apne nginong shong snong agani ka ri ka be ka jingi nei pi ayu asor shlong ka jamanta ka jing pa sairan ka jing ya jung ita ki kali yidyong but don ki bata yidyong kram number plate tu oh nga ida lagi jong ki khmat don ki businessman jong ka seng NPP ki bedi tang ki kontraktor jong ka NPP ki bedi tang ki supplier jong ka NPP kita yidyong kumno to SP wong basya ateng ki Emily bagi minister nadu menu kita ki kontraktor jong ka NPP ki lailong minister ki lailong Emily Today namar ta ko ki pat babi kini kidai ki bangi don kam ban yu i kini kidai ki bangi don kam ban snotho balangi ki pat bangi snotho shisha bagani kidai ri sinshar pat ba bagani kidai ri ka bangi pat bangi don bor bantung ya kita bantung ya ka sarkar bantau ya ka sarkar ngimdai ban pagla na kani kalinti ka bangi legit lengba kani ke MP election nrengi nong ki pai ba ki ba yesha o nga smooth na ba ngalek keleng-keleng gini gisngi ki
meminta kita bagi waktu Sungai Barden menengani mo agak jinglong beriu te hapo assembly hapa si persang ban kangrat agak jinglong beriu ngar lakum kunyum harakan ratat lah kerana gaya pentot si pentot lakum mam kumtar malas kong tachi siya tapi las kong tachi siya dan ban keren ni geduduk kin persang ban kangrat oh don ki bapun yang bapri ki snow kia kini upat ba ba what you thought ba ni don bapri aptang ya kapor ni snow shnga na marbling ni tip ba upat ba udana senda jongi nei kombang ila juang kinongilam joga boys of the people party kin mi syakmat ban yakon ni election ki kwa ban job yang election ban pengaladur yang ni gari gaji andre haga ju upor ngim ting pat ban rem ngim kuslai ban rem na laringi rem ngim do nong mangi namar mangi mi ru ngim mi ban penmentoy ya ladi dai namar kata daw ngim la ban dia pen bat kan nong rem gaji abangi ong kabali kabayong ngim la ban ong kabali ya kabayong tang namar bangi ting ya rem election kinoyam to boys of the people party kenom la banye kumta larangi ong kabali kandi kabali larangi ong kabayong kadi bani kabayong ngenom pensngap yaga no kono na di kapor kabanwan nangi kabanong le thi yagani o kani kabali te kabayong lada pimle te ngenom kersan shu pila ban election ngenom snowper larangi syakenta ngenom kendrea anaga nongrim ko kipai babe namar kata raw kadang kami ni bangin yahat rengkat nang nisfa alor kani ga nongrim ka baskem kumba pila ay mensiem kumba pila kmilinti namdon ga jing artin ba kata ka por kan poi baga boys of the people party kan sinshar yang ni gari ka be ek jing ni haban thau thumai kalong ga ay ka ba ima ka ba shifting man pet yang ni gari ga jing pila puli kot kubor hangini gisgi ba na yang jong ka office UCG controller and auditor general jongga sor katnat kabla bu daga sarkar India hi ban pet ban kmi yang jing pulut ke jing konsep yang kata kapisa paiba kani kalai ke jimaha baga jala meghalaya lar kalong tumba kalong menta lar ka syai peteng ban shimram kan poi ka por baga jala meghalaya kan kitram bat kanamla shoban penkhoi yang kata garam bat ki beton ha kata kita ki beriu ki baga sarkar kalathung ki banana po CEG ki ki beriu ki betrit ya ka kampik ka khen ka dia ka jinut ka jingsep ka lukam penan kam kita tokit kidan kita ki auditor ki ban ban audit ki department ki ba fair ban lap hangno ka jing bakla jong ani ki department hangno ka jing bakla jong ani ki department ha ka bani ba kata ka jing penan kam ya ka mang tengka jama sarkar mereka itu apa ini kisni chief minister ringkat baru tu officer kilemi banyata ban penkesan bakamdan kata kajima yang jalan mereka bagila ban ngap kata kajingkit ram oh ko kipai babi mereka kipai ba hagini kisni ru kitip UA atau CAG kitip yang kamram gajongki bat kitip yang jingtrei ke jongki bat ndai tangata menta biru shibun ki persang ban trei smart agini kisni ki pamenta ban pni yiki kam o ban trua jingarap yiki samla ban trua jingarap yiki nongrap ndai ke jingli ke bangi hapan kli alade nanglo ke pisa nanglo ke sarkar kayo pisa banirap yiki samla nanglo ke sarkar kayo pisa banirap yiki nongrap ngendai ban kmentang bagi yo ndai ngi de ban tip na ya ka tmei nang no ka ta pisa kawan lada ka jing ai jingara pigi dong shong shong kadi na ram manong ipige dong ka jima ka bakraw bat ka jing tim kan up yiki kun dikti ki jonga ga jopi ngate ka kemen ngai bang ayo jingara ngate ngala mentoy ki menta kanungot ki bala ban yo ya ka ta ka jingara ndai om simpet pat ya ka jinge ka babon bagi pat ba ki pada ki keduk kam ki keduk jam lakang lot ki kam ki jam mangini ki sni ki pementa nomor kata ngen hap banlong ki pada ki
bahusial. Nor kini ki jile jong ngani ka sarkar kini betang kumno ban pin telot boring a voice of the people party kenang bangani ka party kanum yo ngani ka jinggershan ka bakiyo menta kenang muni pai ba un pai no shigadiang un pai no shigamon rego ki pai ba be habang iwan manai kuble pi gi ko aruban kintu pi ba pinong ki bahusial.